Kaei kata ka niam kaba shisha ha ka pyrthei? Namar baroh ki niam ha ka pyrthei ki don kiba pynpaw ba ka dei ka jong ki kaba shisha. Hynrei mynta to ngin sngap, ngan batai kaei ka niam kaba shisha. Shuwa ba ngin poi shata ngin ïa peit kaei kane ka niam. Ka niam ka dei ka rukom kaba la pynlong aiñ jong ka jingngeit, ka jingleh bad ka jingpyrkhat pyrthei jong u briew kaba ju pynshong nongrim ha ka jingmane ïa kaei kaei kaba phylla, kiba kyntang ne kiba kynjap lei. Ka ai ïa ka jaitbynriew ïa ki kyndon, ka akor, ka jingbthah akor bad ka jubab ha kaba ïadei bad ka jingmut ba khatduh jong ka jingim bad ka jinglong jong ka pyrthei. Ki bynta ba kongsan ki rukom ngeit, ka jingaiti lut ha uwei U Blei, ki blei kiba bun lane ki nongrim ba kynja mynsiem kiba rit, ki jingleh bad ki jingleh niam, ki kam ba la pynbeit ryntih jong ka jingmane, ka jingduwai, ka jingpyrkhat ne ka jingleh niam, ki aiñ bad ka jinglong ba la buh ryntih ki pynbeit ïa ka jinglong briew jong ka kynhun bad ka jingïatreilang, ki nongbud ki kot, ki nongbud, ki kot bakhuid, ki lyngdoh niam bad ki jaka mane ba la buh kyrpang, ki jingmut ba don, ki jingbatai shaphang ki jingthaw, ki jinglong briew bad ki jinglong jong ki jingim hadien ka jingïap. Ki bynta ba kongsan ki rukom ngeit, ka jingaiti lut ha uwei U Blei, ki blei kiba bun lane ki nongrim ba kynja mynsiem kiba rit, ka jingleh bad ka jingleh niam, ki kam ba la pynbeit ryntih jong ka jingmane, ka jingduwai, jingpyrkhat ne ka jingleh niam, ki aiñ bad ka jinglong ba la buh ryntih ki pynbeit ïa ka jinglong briew bad ka kynhun kaba ïatreilang, ki nongbud bad ki kot bakhuid, ki lyngdoh niam bad ki jaka mane ba la buh kyrpang, ka jingmut ba don, ki jingbatai shaphang ka jingthaw, ki jinglong briew bad ki jinglong jong ka jingim hadien ka jingïap. Ka niam ka dei ka jingïapher jong ki rukom im lang sah lang. Ka kolshor ka kynthup ïa ka jinglong bad ki rukom leh ba la buh kyrpang, ka akor, ka burom, ki jingngeit, ki jingïohi pyrthei, ki jingthoh, jaka ba la pynkyntang, ki nongïathuhlypa lane ki seng kiba pynïadei kynduh ïa ki jinglong briew bad ïa kaei kaei kaba phylla, kiba palat ïa ka mariang bad kiei kiei kiba kynja mynsiem. Wat lada ym don ka jingsngewthuh jingmut jong ki riewstad halor kaei thik kaba pynlong ïa ka niam, ka long ka jingmut kaba ïaleh pyrshah bha. Ki niam bapher bapher ki lah ne kim lah ban don ïa ka jinglong kaba pher bapher haduh ka jinglong Blei, ka jinglong kyntang, ka jingngeit bad ka jinglong ne ka jinglong kaba palat ïa ka mariang. Ka jingsdang jong ka jingngeit niam ka long ka jingkylli kaba plie ryngkat bad ka jingbatai kaba lah ban long kynthup ïa ka jingsngewthuh shaphang ka jingïap jong uwei pa uwei, ka jingsngewthuh ïa ka imlang sahlang bad ka jingphohsniew. Ki niam ki don ki histori, ki jingthohkhana bad ki khana tang kiba kyntang kiba la pynneh ha ki jingthoh ba la kren, ki kot ba kyntang, ki dak bad ki jaka kyntang kiba lah ban pyrshang ban batai ïa ka jingsdang jong ka jingim, ka pyrthei bad kiwei kiwei ki jingjia. Ka jingleh niam ka lah ban kynthup ïa ka jingleh niam, ka jingïalap, ka jingkynmaw ne ka jingmane ïa ki blei ne ïa ki riewkhuid, ka jingkñia, ki tamasa bad ka jingkhawai, ka jingkynmaw, ki jingsdang, ki jingleh niam shongkurim, ki jingtep, jingpyrkhat, jingduwai, ki jingduwai, arts, ki jingstad ne ki jingshakri paidbah. Ki don kumba 10,000 tylli ki niam bapher bapher ha ka pyrthei. Saw tylli ki niam: ka niam Khristan, ka niam Islam, ka niam Hindu bad ka niam Buddhist. Ki don palat 77% na ka jingbun briew ha ka pyrthei bad 92% na ka pyrthei ki bud ïa kawei na ki saw tylli ki niam lane ki pynithuh ïa lade kum ki bym don niam. Kaba mut ka jingbun paid jong ka niam kiba sah ki don tang 8% na ka jingbun briew. Lada kheiñ lang ka jingkheiñ briew ki bym ïadei bad kano kano ka niam, ki bym ngeit Blei bad ki bym ngeit ïa ka jingdon jong u. Wat la bun ha ka jingkheiñ briew ki dang don ka jingngeit niam bapher bapher. Bun ki niam ka pyrthei ruh ki dei ki niam ba la pynbeit kiba kham thikna ki kynthup ïa ka niam Abraham, Khristan, ka niam Islam, ka niam Jews bad ka niam Baha'i. Katba kiwei pat ki lah ban ïasaid ba ki kham duna bad khamtam eh ïa ki niam paidbah, ki niam trai ri, katto katne ki niam mihngi ka bynta jong ki briew ha ka pyrthei ki dei ki dkhot jong ka seng bathymmai. Ki riewstad ki la pyni ba ka jinglong niam ha ka pyrthei ka lah ban nang kiew namar ki ri ki don ïa ka niam kiba don ïa ka jinglong phyllung, ka jingkhakhun bad kham bun. Ka jingpule ïa ka niam ka kynthup ïa ka jingpule bapher bapher, kynthup ïa ka theology bad ka jingmut jingpyrkhat jong ka niam, ka niam riewujor bad ka jingpule shaphang ka imlang sahlang, Ka jingmut shaphang ka niam ka ai jingbatai bapher bapher shaphang ka jingsdang bad ka jingtreikam jong ka. Kynthup ïa ki nongrim ontological jong ka jinglong bad ka jingngeit niam. Baroh kine hi ki jait niam ki hikai shaphang U Blei bad ki ngeit ba da ka jingleh niam leh rukom kin ïoh ka jingim bymjukut. Baroh ki niam ki long ki lynti sha U Blei. Hynrei katkum na ka Baibl, ka niam kaba shisha dei U Blei uba la ai ha ki khun Israel lyngba u Moses. Ïa ka rukom jingleh niam ka jingkñia la ai da U Blei naduh ba u Adam u la hap ha ka pop. Haduh kata ka por ki briew ki ju pynlong ka jingkñia da ki mrad ba lyngba da ka jingkñia U Blei un ïoh map. Hynrei kaba kham kyrpang, da U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel na Egypt, U Blei da lade hi u la nang pynjanai ïa ka jingleh niam da kaba kren ha u Moses. Ka hukum ka jingkñia lada pule na ka kitab Leviticus. Hynrei baroh kine ki jingleh niam ba la ai U Blei ha ki khun Israel ka long ka sngew. Hynrei ka thew ba U Blei hi da lade un phah ïa la u khun ba un pynïap ïa u ban long ka jingkñia namar ka pop. Na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 10 dkhot ba 4, ka ktien ka ong kumne: Namar ka bym lah ïa ka snam ki masi kyrtong bad ki balang ban kit noh ïa ki pop. Dei namar kata ha ka diengphna U Jisu Khrist u la pyrta jam shuwa ba un ïap, la pyndep. Kane ka thew ba la pyndep lut ïa ka jingleh niam baroh, ïa ki hukum ka jingkñia jingkhriat da ka jingshah ïap jong u. La pyndep ïa ka jingthmu ba janai ban pynim ïa u briew uba ngeit. Kito baroh ki jingleh niam ha ka jingtang barim ka la kut noh ka rukom leh niam ki khun Israel kiba long ki Jews. Bad mynta ka dei ka ïa jong ka balang kaba U Jisu Khrist u la seng ha ka pyrthei. Kynmaw ba ka balang Khristan kam dei ka niam, hynrei ka dei ka kynhun ban ïalap shaphang ka jingïeit jong U Blei ïa ka gospel ka jingpynim ei, ba uei uei uba ngeit ha U Jisu Khrist un ïoh ïa kata ka jingim. Kynmaw ba ka niam hi kam lah ban pynim ïano ïano lane ban pynpoi bneng, hynrei dei tang da ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba long ka lynti sha U Kpa, uba long kata ka jingshisha. Ïoannis ka lynnong ba 14 dkhot ba 6. U Jisu u la ïathuh, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de, ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Hangne ngi sngewthuh ba ka lynti sha U Kpa ym dei lyngba ka niam, hynrei dei tang lyngba ka jong u, ba ngin ïoh ban leit ha khmat jong U Blei, ba ngin ïoh ban leit sha kata ka bneng kaba long ka jingim bymjukut. Ym dei lyngba ka niam, hynrei dei lyngba ka balang ba ngin wan sha U Khrist. Khublei shibun.